Hapadang kajing pakhang kinongnya kali turis ke Assam ha Jorabat tang ye ki kali turis na Meghalaya Henry ye ki kali shimat ru kumjo naru ke porman step jong ka khat pratarik unai lur arhaja arpusan la yok khuboru bagi don ki kali na Meghalaya ki bertemu bandrung syakate ke jela marjan nagi benta ka Thaiñ Jirang ru kila syapan phai din no Kinongnya kali turis na Assam ha kate jaka kim sha ru ye ki kali na Assam bandrung sha Meghalaya namar kim kwa ban mi ke huri hura balaong bawat ka kali ket umpanyang ru sha bakan yat ban Leit sha Meghalaya ha Jorabat ke jing pakhang kala nangjur wat la kam don kanu ke huri hura bat bun ki ban Meghalaya ki ba kelas op prung na kani ke jing sha khang kali ki de gi bertemu ban Leit sha airport ban Leit sha la ni ban Leit bu briu Jule be chim tang ni ba ong ba ni ba burus Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya